bor ba pynïaid jong ka skul RCLP Mawlali kaba don ha ka thaiñ Thynroit ki la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw namar ha ka jaka ba long riat bad buh jingma ïa ki khynnah skul, mynta pat ki la ïoh da ka kynroh kaba jrong bha. Ïa kane ka kynroh la pynïoh lyngba ka skhim kyrpang na u Myntri Rangbah ka jylla, lyngba ka jingpynïakren lang jong u Bah Kansing Lynshiang, u riew rangbah na ka thaiñ Mawkynrew. Ha kane ka sngi plie ïa katei ka kynroh la don lang da u Phadar Suresh Kagu, nangta ki sister bad ki nonghikai kynthup ïa u rangbah balang u Bah Melan Nongrum. Bynta ki kti kibiang, ki phone, ki kti bad ki khynnah skul, ka safety jong ki ka la long sha kaba shngaiñ ïa ki mo. Te don lang Phadar hangne, rangbah balang, ki miss bad ki rangbah baroh khynnah skul. Te ki plie naduh kane ka sngi ba kane ka fencing ka la ri hangne. Bad ka jaka ka long kaba tynnat, ka jaka ka long kaba shngaiñ ïa ki. Te kane ka long kum ka jingkyrkhu ba ngin nang lah ban pynlut ïa ka kam ha kane ka skul ka jong ki. Te Phadar in don lang hangne mo, ka khat. Ngi la ap bad ngi la ïaid khmih lynti. Shisha ka la urlong mynta ka sngi. Chief Minister, ngi ai khublei kyrpang bad ïa phi kiba ïanoh synñiang. Mati babha jong phi, da lei lei ngin ym lah ban klet. Ki kam babha jong phi, phim nang kiew arpeng. Ri Rangbah Bashlur, kum u nongïalam, ïa phi la jied ban peit ïa ki jingdonkam. Wat la shisha ki jingeh ba bun ba phi ïakynduh. Ban biang ma ngi phin shym la pynduh. Jingtieng jingsyier ngi la lait mynta. Phi la ai ha ngi ka jingker babha. Ngi sngew donbok bad sngewhun, ngi wan pynpaw ha khmat jong phi. Kan sa ka nam ban sa ka mati. Khublei ïa phi, un kyrkhu kyrdoh ïa ki kam babha bad ki liang baroh. Jingkhublei kitbok ïa phi, da ka jingkmen ngi wan ban ai. Jingai ei U Blei phin nang ïap kyrhai. Program. Hynrei ngi la ong ba ngin pyrshang ïa kane ka kam. Te Bah Milan i la ong phi lah ne em Bah Duh. Te hynrei nga ong peit na ka liang jong ngi, ngim ju ai kano kano ka commitment lane ka jingkular. Hynrei tang ka jingpyrshang barit ka jong ngi, ngin pyrshang lada ka long phi dei ban kmen. Lada jia pat ba kam long ruh, wei ba ngi khlem kular, phin ym don kano kano ka jingsngew. Hynrei ai nguh ïa U Blei ba kane ka sngi ngi la lah ban pynpaw ba kane ka jingtrei ka long success, ka long completely. Te Bah Milan ba pynbeit pynbiang ïa kane ka kam ruh, i la trei shitom kumne kumba ka long, khlem da kheiñ ïa ka ïohnong, khlem da kheiñ ïa ka jingmyntoi ïa lade shimet, i la trei kat kane na ka bynta ka fencing, na ka bynta ka jingbit jingbiang jong phi baroh ki khynnah skul, ki kmie ki kpa ban long ka jingshngaiñ na ka bynta ki khun ki kti ki jong phi ha kane ka phyllaw skul. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa u Chief Minister ba la ai sngewbha ïa kane ka skim. na ka bynta kane ka skul ka jong phi bad ka long ka jingmyntoi ha ki pateng ki pakit. Bad shi kyntien nga sngew ban ong ba kane ka lynti kaba ngi ïaid ban pyntrei ïa kane ka kam. Kiba bun tylli ki project ngi la dep ban plie ha kine ki khyndiat bnai bad une u snem. Bad balei ngi plie ïa kane ka project kumne? Ka daw ka long ba ngin pyni ba kane ka project ka long complete bad kam don kano kano ka jingsahteng. Lada ngim plie kumne ka pyni ba ka project lane kano kano ka skim ka pyni ba ka don ka jingtrei ka bym bit ka bym biang. Te haba ngi plie kumne ka pyni ba sha kiwei pat de ki shnong lane sha kiwei pat de kiba dei ban peit ïa kane kin ong ba pleng kane ka kam ka la ïaid bad ka la long complete, ka la long kaba jot. Te na kata ka daw haba ngi leh ïa kano kano nga ong ïa u Bah Milan ba ka dei ba long transparency. Te namar kata ka daw ka thong ka jong nga ka long ïa ki project kiba ngi wanrah ha ka lynti kaba rit eh ka jingkyrpad jong ngi sha ka sorkar. Wat lada ngam long kum u MLA ruh, hynrei i bor iba rit katba nga lah nga pyrshang ban wanrah ïa ki jingmyntoi jong ba bun balang, ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong jong ka Mawkynrew constituency hi baroh kawei. Te namar kata ka daw kum ki nongshong shnong, ki khynnah skul, ka balang bad ki members jong ka committee skul hangne buh lem ha ka jingduwai na ka bynta na ka liang jong ngi kum ki nongïalam ruh, la ngi don ha ka bor lane ngim don ha ka bor ruh, dei kaba kongsan ka long ba phin duwai ba ngin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah ba ngi lah ban trei ha la ka bor ka sap kaba U Blei u ai ban pyntyllun ïa kane ka kam ha kaba ïadei bad kane ka Mawkynrew constituency ba ïeit ka jong ngi. Te sa shisien shuwa ba ngan shong nga shu pynkynmaw ïa phi kiei kiei kiba phi phah ban pynïarap lane ban pynkren lem. Kajuh ka khubor nga ai phi, ngam shym la ai ka commitment lane ka promise ïa phi ba kane kan long lane kan long 100% ba ngin ïarap ïa phi kino kino kaba phi ai ka jingthoh sha nga. Hynrei nga ong kajuh biang ha phi ba ngan long u briew ba ïai pyrshang. Lada ka long ruh long ka jingkmen, lada kam long ruh wan nang shu ei, namar phi sngewthuh ngam dei u MLA, ngam dei u MDC, nga long kum ma phi u riew paidbah. Hynrei U Blei u ai ka sap ïa nga ha ka jingïadei bad ki officer, ha ka jingïadei bad ki department bapher bapher, kumno ban pyrshang ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka constituency. Kita ki dei ki jingpyrshang na ka liang jong nga, ki jingpyrshang barit bad phin ïatrei lang ryngkat ryngkat kumno ban ai mynsiem lem ïa ka lynti ïaid jong ngi. Te to U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi, to U Blei un ïalam lynti ïa phi. Ba ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kumba la kren mynne, ba wat lada ngam poi sha ka thong ha kane ka last election kaba la rem ruh, hynrei ha ka jingim ka jong ngi ngim dei ban duh jingkyrmen. Hynrei U Blei um ai tang uba jop ban trei, hynrei U Blei u ai la ka bynta ka bynta, la ngi rem ngi jop, hynrei ka mynsiem ka dei ban long kaba jop ha ka jingtreikam. Khublei shibun. God bless you all. Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shi hajar nguh. Skul. Hooid, kane ka skul haba nga ïohi mynta ki la dang bun ki khynnah, ki nonghikai ruh ngi don ban duna eh, hynrei ngi kyrmen ba lyngba kane ka ïing kaba thymmai, lyngba kane ka jaka kaba don hangne mynta ngi lah shisha ban ïarap ïa ki khynnah la kham bha. Khamtam lei lei ngi shem hangne kane ka kynroh ruh imat la ïarap ban don ïa kane ka ïing, ka jaka kaba la kham heh, kaba itynnad. Mynshuwa la don tang khyndiat ka jaka, hynrei lyngba kane ka jingkynroh ngi ïohi ba kane ka madan hangne, kane ka jaka ka long kaba itynnad. Kumba i la ai jingmut ruh, ngin sa pyrshang ban pyndep ïa kane, khnang ba kane ka skul kan sa don ïa kane ka jaka kaba itynnad. Hooid, na ka liang jong ki kmie baroh ba ngi la ïohsngew na ïa ba balang, te ki la trei shitom ban ïarap lang ban pynïeng ïa kine ki kynroh baroh sawdong. Te ngi kyrpad ruh ïa phi ki nonghikai ban ïa trei shitom ban ïarap ïa ki khynnah. Namar ki khynnah ba wan sha skul te ma ki kwah ban pule bha. Te nga ïohi ki nonghikai ruh ki la trei shitom. Te kaei ngi donkam ka dei kaba ngi dei ban don ïa ka jingsngewthuh lang kano ka rukom ngin sa wanrah ïa kane ka skul ha ka lehse lawei ba phyrnai. Ngi don ruh ki khynnah hangne, nga la ïohi haba nga la wan hangne na ka bynta ka Parents Day, ki khynnah kiba la smat bha. Hangne bad ka Lamsain ruh ki khynnah ki sngewtynnat, sngewsih, ki don ïa kata ka mynsiem ban record bha ne plie ïa ki kiwei ki pat ki, lehse kita ki program kiba la pynlong. Ka long ba jop, te kumta ma kane ka sngi nga sngew ïa i Bah Kansing ba la poi mynne ban wanrah ka khubor jong ngi kumba ngi la ïohsngew ban pynsngewthuh ïa i Chief Minister jong ngi, namar kane ka skim ka lah ban ïarap ïa ki khynnah jong ngi ban nang kiew shaphrang. Te kane ka skul ka kawei ka skul kaba barim tam. Mynta ngi ïohi ba ngi donkam shisha ka ïing kaba biang. Kumjuh ruh ngi donkam ruh ki nonghikai ba biang. Te namar ngi lah shisha ban jop ha kane ka jingthmu jong ngi. Sa shisien nga ai khublei ïa i Bah Kansing, i Bah Kibriang, kumjuh ruh ïa ki paralok jong ngi ba la wan lang. Te U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Khublei shibun ïa phi baroh.